Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chingalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Hadian Arsenam Tam kajing pangklam COVID-19 kalawan ling shop yang ya kajela Meghalaya hakani kenti hakaba uwe Rangbah ubana West Garo Hills District ubala saupun rius nam kerta ula Khladnoh hadian baula yo yakani kajing pang COVID-19 yakani la pentip da ka menteri jong katrat ka koi kakya jong ka sarkar jela ka Dr. Mazel Amri Lingdo ha kajing ekran bekila pathai khubor ha ka arpu pratri uyayong ar hazar arpu lai halor kini kajing ja ka menteri jong katrat ka koi kakya kala kentu yi ki pajba ki bawan ki jela ki ba ka khlam jing pang COVID-19 kala sedang ban ki ubha ki deben shemi ki la jing ada da ka babut ki kendon ki ba ka sarkar kala batha khnang bakin yada amtang yaladi hendrei wat ki ba hiyang asem kalai thuru ba ka sarkar jela shen ka sa shong jing alang man shem ya karai halor kajing aida waitika sheki pajba ha kani ka kenti nakadaw jong kajing pang lani ka khlam COVID kani kamut ba ka state jongi ni don kam benta banya ting banya sir ba kata ka COVID kan wan biang manong biang sa sisen ngim sim ong ba ka COVID kalalong biang kumbalong hakapor kitu kisnem bapan ting uklam ni kwa on pentip UEP ba kani kajing do no ya kani ka be ka sim do unong song ngindang ha biang ban test nang bangin dup yo jing tip kham shai lada kajing kadaw jong kajing du no jong kajing im kadai tip tang la benta ba yo COVID ne dei ba ita I nong song ila don lupa ki wei pat ki jing pang ki baban rengkat I rengkat par ka COVID kabaat kalong dan kam dingi ban pentip ipi kipat ba namar bon buri ni kipat ba kalong babak kelas sibu ngin pentip da ka basay but ngin pentip ru da ka basay ba phim don kam ban shong sir na ka ni kadaw wat don kata ka chingmut ba kalawan biang ka klam chingpang COVID ngidon kam ru ban pensay sa pi ba ka jela ka jongi baro ki jaka sumar kilalong ki bala penkre nagabenta banpet ba klam COVID kanum sapriang kumba ka sapriang hakisnem ki baladep ngi shukwa ban pentip shepi ki patba balada piwan na ki jaka ki badan kita ki COVID cases ki babon hakani ka ri India ne shakawai pat ka jaka pet bapin shim ya kita ki precautionary measures lane kita ki lat jing penyada sngobha yada yalade lada pilang wan na kum kini ki jaka phong ya ka mas ka jong phi nakabenta san hadu nyosgi nang ba lada don kanu ka jing yo la jong kata ka jing pang COVID bakan rum lani lada pidon ya ka infection jong kata ka jing pang kanum long ka jingpang ka ban EP kita ki dak kishin jong utaw jingpang COVID hilong kumju kumbalong manswa pila bandon ka jingpang biong kli ka bakraw ani pila bandon ka jing yo suot penhiar lani pila bandon ka jing bamla manring mansim lani phiyo ka jurho ka bajur kita ki long biang kumju utaw knyang jingpang COVID om day unu uknyang jingpang ubat temai ubaka jela ka chungi ngimpak don kilat dawai ban yada tingi ongru ba kum kajat ban riu ha ka imlang ka salang namar bangi yo I syaki wei pat ki benta jong ka ni ka ri ka jongi kita ki nongpang ya ka ni ka jingpang COVID kila nang bon te ngi ha kani gejela ngim kwa shu bangin poi syakatu ka jinglong ka jingman ha ka ba
kita kinong pang kubit kilabon na du kata-kata bat lahap kang du kang dam yingi halaki jong ki gisem nang manginumpoy siya kata-kata pot ban haple igita kiki itu na pedeng ginong song kibasngo pidon ye kita kidak kisin kibale si pidon yu tau jing pang kubit sngo bahalek bran siya kilat ay sumar blok ka blok ru kidon kita ki testing centers mentalili kidon ki home kits ru tang ba ngingi ong balada kita ki dak kishin ki long ki ba pims ngola ban shan wat pen slam lani wat jalan ban lei ut hospital namar kajing pen jalan jong pi kajing lei wat ya kajing yarap kala ban long ka daw ka ban sha yu ni knyang jing pang ba un ban ya pi hado ba poi kaput ba le si jing im ki bokotor ru nila mendo ikwa bani to ipi baya kata ka vaksin kata ka booster dose ka baki ong ne kata ka inject ka balai ngi kum ka sarkar ngim kwa ban board kianu yanu ru ban shim ya kata ka inject jing yada hanrei lada peace ngau ba pila dai lupa inong song ki babon ki jat jingpang ki baban ya ka bet ka jupi shim lupa ya ka ne ka booster dose nang ba pin pen klan ya kata ka jing yada jong ka met la jong na ka jing ban jong itu nyang jing pang ubak ong covid i ong ru epi ba ya ka vaksin ngin hap ban thiet kum ka jela ka sarkar kan hap rai ngin ya kendo las ngin ka ba menteri Rangbah jong ka jela ha ka bangin ya shong ban ya slok kum no bangin le bat Khladnoh na kata ka booster dose ka bangin le ban thiet bat bangin ai bat ngin pen long ready ye ki pat ba ki chim namar ba ka inject ko ka long karai ka papirai shimet daladi ngi khuslai palada ngi shu thiet bulk ya kata ka covid kan yangi namar ba kidon ki kendon ban pendam kam ya kum kini ki injection jingyada pi hap ban pet ba lada pipli ya ka sunduk jong kita ki inject hapan play bro spotuli si simply lom kumta kaleno no atau ko inject tikini ki daw ki babon kum kita ngis ngau ba kata ka demand bot ka supply ya kata ka inject ro kadai bandon ti ngin rai ya kini ki bro lasinin kong bat ngin seperti yang ipi ka sinin kong kum no ngin le kum ka jela ya kane ka jing sapriang dan de kecing pendon ya kini ki inject lat jing yada kam tam lele ya kinong song ki baladon lupa ki babon jat ki jingpang hakimet ki juki na ki daw ki bapher ngim kwa ban ong ye phi baka covid kalawan wat num sung thu bakla ya kata ngi ong chat baladon ko wei ke men simbriu ka bakodor bangila do ni kwa ipi kun kinong sosnong opini sim ya kata kalat jingeda yele barabor ban pet bapisat ikikti ki jompi tada pi byong kli kam tam lile ne pi don kanu ke jingpang ke jerho ka penyer yele ban tiak no marwai wat ya shong jan than bat hayeng hasemru shabaru soba ye sim ya kata kalat na yami nada pidon kum kita ki sign ba pengi ba pidon ka chance ba let's see kala bandai ka covid rekat bokin pot test wat mudur bakan dai ka covid testing kalong kalat ka ba tikna bat pentikna ya kata ka jingdon jong untuk nyang jepang ha kamat ka jompi pechani ni di benlong ka jat benbe ka wala sai ladap ya lupa arsnem tam hakata ka jings ir ngim de shu ban tieng ban kuslai ne ban mudur nama pila dep ya lembati ya kutu kalenti pila don ya kata ka baki ong timpareng experience ngidon kam menta ban ong ba pitip ba kadon kum kata ka jing pang covid phingen ngi e ka jing start jung pat ba
Nakatakadaw ya ketika rejing ya darum ngiong nginumla ban pun bore pi rahi dalade. Sharing factual information with the public, which is different from sounding an alert. It is a completely different scenario. We are sharing with the public one information that one COVID death had been registered in the state of Meghalaya. Now, why are we taking a precautionary line of action? Because there is no need to be alerted. Do not make it sound like we are alerting the public. Now, should you or should you not wear a mask? COVID practice, precautionary measures is self-policed. You have seen in the past that even if there was efforts put in to mandatorily make people wear a mask, if they didn't want to wear a mask, you could not force them. However, having learned our lessons, we presume that citizens will be smarter, citizens will adhere to some nominal instructions. Take those nominal instructions, take these precautions sincerely and seriously, and to be telling you once again, we confirm we have not reached an alert situation. Come today ko kom ban disclose ya ka identity jong kito ki baklan u ka he she kam lay. We have one COVID death. It is a male aged 46. Kapor khlam kam de shu te wala kataru ngin numiaray tang mangi ngin siya kren ri rang imitri rang ba jong jela ngin kong ila ipo jini bangin ya discuss si kani ka issue ka agenda pat ngin siya kren ha ka kapor ngin sa pagtip pi kat kum ka jing yo instructions na ukli do jong kani jela, because the Honorable Chief Minister is the only person who can decide on these matters, especially because of the nature of things. So ngin ang to, but ngin saya pagtipipilas ngin ko. Protocol is the same. Habang yung kakantin protocol, ka protocol banyada neban pendep ya kata ya kita kiba bampat yo ne kiba Khladnoh ne kiba pangkubit kan yailong hi kumbakalong hagis nem